Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jing penkre ya ka jing wan ka Tamasa cherry blossom mentaus 6,000 apusan hanong ba shilong kalayat shat ka banlong ha ka khatsau bat khat san tarik unai wing ha ka ba kinong rai bat ki kanhon ba paunam ka perthei kin sawan ban penchong shit ya ki pat ba kiba an sawan sha ka Tamasa karinsan ni put yatem ka ba he kan salong ha Jawaharlal Nehru Stadium Madan MFA bat SRTG ban penhe shushu ya ka jakale Tamasa cherry blossom bat menta ya kini ki jakaru la penkre shat ka Tamasa ha kasining kong Madan Polo ki kenthop ya ujisen derulo uklur nongrai pop R&B na Miami USA unsawan ban penshong shet da ki jingrai ba pau ba ki jong u kawai pat ka kanhon ya ka bala tip kum ka the script kabadi kawai na ki kanhon tem rock pa pau nam na Ireland kan mi lang ha kani kasngi haringkat udarulo layu I baya ka Madan Polo la Pynbit Pynbiang bha bat la siang bha ya ka Madan ban ya da ya uplang kumju ru la penkre bha ya ka rinsan ka bahe na ka banta ki nong rai nong shat ha kani ka Tamasa Lihat ni.